Hadin kajing on tep ya ukpa Shimo Messi ya kani karai haka football. Ka partai football kadap da kajing sngosi hadin ba George Messi ukpa bar ajan jong Lionel Messi ul klat no hakane ka partai hakarta ka ban do prasnem hadin kajing ikun bat kajing pang ka bala slem. Hoj Messi tang chutip ya kani kajing jia ululait no marmar shala shnong Rosario ban ya don rengkat bat kajing kesem bat ban ai mensim ya kakmi ka kurim kikun akum kani ka por ka bae. Hadin kani ka jingjia ka basngau sene Lionel Messi ulishim ya ka break na ka football klem dabu tarik ban one pai marula ban senge sipor ya kijingnya te bat ka Inter Miami. Nakalyang jong ka Inter Miami bat kinong punya ya kalik kila elat ya Messi ya ka jinglai lut ka pura ban shim ya ka por ka ba udon kam ban jing skembiang. Empat don kanu ka tarik ka balabu bat pen bena lanu unwan pai sha United States ne lanu unstang biang ia ka training. George Messi umdai tang ukpa jong Leo hanre ulong ru we ne kibreu ki badon benta ka bakrau tam ha ka jingya lenti jong Messi ha ka football. Ula don rengkat balau khon jong u nadu ka por bau dang khana ha Rosario adu bau la ka long we na kirang yala kai ki pau nam tam ha ka perthai